O Swami Chaitanyananda Saraswati ula Shah Kem hadien baladon da ki pheungut ki khynthei ki bal kynnoh ba ulale khlemakor ki bat ula thokru ya ki polit hadien ba ki lapelong ya ka jing tokit nakaliang ki polit kilalap ya ka dor jong utei Swami bat ki air hostel ha ka mobile phone jong u kumju ki message ki ba pynbiej ya ki khynthei shu la kemro ya arngot ki khynthei ki badon jing dei bat u bat la tokit ru yaki O Swami ubajulong kum ukli ka Sri Sharada Institute of India Management Research ha wazan kunj New Delhi ula Shah Kem ha kata yo baladeb hadin bami ka jingsha kynnoh persya yu ha ki khynthei ka seng Sri Giri Pitham kabapnyat ya katai ka jaka poliru kalapenkut ya ka jingyedai batu nakadaw ba udon benta ha ki kam persya ki pulit kilong ba utay ubriu ya ubalati bro kum Swami partha sarathi ukhlemi trelang bat kajing tokit bat ula kentaj ya kajing keli kabae hakaba ula jubab ya kabamdai hakapor batokit ula jubab ya kajing tokit hadin balapenmi ya kiski sabut ki batang ki bapelong ya kajing tokit kabakham habale florensin ya kemobal Swami lalap ya shibun ki message hakaba lalap ba ula penbij iki da kabakular ban aitier sneu bha yaki ki dor na ka mobile phone Swami kilerap shibun ha ka jing tokit ki pulit kilalap ro ya ka jing kren jong u bat ki khna ki bapule ha Chaitan Yananda Saraswati khamtam ki bapule postgraduate diploma ha ka management ha ka ba ula kulare ki ban ai da ka EWS scholarship na ki lai phu arngut ki khna pule khat nyungut ki lakano ba ula kren khlemakor ki bat ula pharu ya ki dor bat ki message ki ba khlemakor lang ba ka WhatsApp